Christmas ke besuk ke bakamenye pi baro mentang ada ni kesnong mumaliang ke badan po East Giant Hills District jong jelame gelaya ke barakhe ke ni ke jing rakhe Christmas khakur kom ke ba itnat bha ke taling ba ke jing pin me gini ki lights ki ba pin ye ing speni hadian tadla dom ke sngi ke jing itnat ke jing thaba je kesnong hi barok away ba nyinyai up kadna poi kata kapor bani i ke jing itnat jong ni kesnong barok away ke badan chispa nyo potli ki long ye ba ye kani ke sin jam mani kani ka jingle ke jong ki la le adu snem ara jar kendai ke balong tang kum ibarat ibalik nak kawai ke long ye kawai pat hendrai kanang mi isnem kidang le ban peloi ke ni kum kata ka community participation la ni kata ka jinga don lang jong barok kinong shong ban rakhe ke ni sngi hagur kom bedai nang ni skmat ni pet kum nu ki rakhe ke ni sngi bang ye kran ka tu kan ni ki brio ban patai kham dia halor ke jing thmu ju ki pelong ya ke ni ke jing rakhe. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you. Oh, that we have Peter back here. Good tidings and a happy. Kamu ke jitu kaya ke mesti bercua Christmas. Nanti bulan November, Oktober itu sedang. Jepun kita November no. Oktober itu sedang cina. Bias nahi, kiai bias nahi. Baru kita. Lagi di dekorasi sedikit ya. Oh ini tinggi. Oh ini kum ki Kristen terung suarung wisai le gini ki decoration Christmas tang bam chuangi subu we klor ha jing mane ni utai kne sai reden balio I ba lapan bon gitu ki niki krik ki ba jrong ki sai bu prang jing mane kum ni sawan ke jimut jing berkat jong gini kena ki banang ban desain ki penwa cha ki rot ing mane che rot ing sam cha kini ki deng baladap thung te don gini kena kiba don higi idea jongki kiba kila don jinang sak ki bo no chini ki ding set ng itna nongkong ni pen riam dang ni prang ni mending ni jandin da bala yo I bala itna ta ki stang pen he ki adin bala pen he pataka lalong no automatic ba ki beri one page kai ta ki nang yo ka jing mut jongki da ka jing satu jongki ka long ka ba itna thu ki ka jing itna ki pen he no Tina bang itip kan ni ke jinglot jing ke lu ke saban pen kre gini ki game dia bak kam dia bakai. Tika tu ko pisah ke dia jing no senyang jong ginong song borok ko jong borok ginong song ni. Ho ya kata ka jing trei langru ka de na ka jing trei stom hi ka bala ne bar ka jing ya thet ye gini ki krik ru de na ka jing no nyang hi do menungkong ru ya ka ne ka jing pelot hang. Tangi kum Kristen tingi ai kata ka khobor ba abangi diang kata ke jumal long beri long jus kris te jangan nadok ke mesin bak renut jongi bat entang kata ke jing diang jungi ke mesin man pun iru gini ki jing thaba ki lai bala chena da kita kinong chena ban itna ke jing shai kata ke jing shai kris ha ki snong thaw bar ha ki beri bak ki bampat itu yo jus kris rik nang bakin tip ya ka jing tenat ke jing shai jong ka jing im jing long Kristen ru ngasot nak meswangi ya pediang ya kecing ban jong Yesus Kristen hayeng tang ha kasih Christmas ar santarik mentapa dengan yo iya kini kecing pekrek jong ke samla nuduk gisdang ban pekrek kemen sim jong kala kende ini de perkat abang pediang yo Yesus Kristen ngir pekut jadi senang kitau jing gisem te kedua nur ngi hapat mekrek em ba unwan unsong ho kaperthei kalak ban krenben kalak ban entah kimi ki sibun ki jing kena reha kamen sim jong ipat marame ni sngau hun bengilale kani baro bengile om na kabenta jong isimet re bengi pediang yo to Yesus Kristus ubolong nong pen im jongi de nang ban namar jong u bakawan ka jing sai lada am don mo u ngi baro kinang don ka jing dom re namar uni Yesus Kristus ngila yo ya ka jing sai ngila im kum ni ngas hun kamen sim ban ngida kami inti kata ka jing im mabom cukut.
jing idei bat ka ni ka jing penkrek ya ka ni Christmas ngila sedang nadu arjar kendai. Ngila persiang kum kabalang. Isu te ikini ki light hakiding namar kelak dan kini kiding. Tengi iba ka wandur. Te nakabalang namar ka de ka balang ka barit. Te ngim kot bor ban ha susu. Te kador basnong kala sim ti maka te nadu arjar arko te kala lek sno ka message nagaliang jonga hagajing ide bat ka Christmas syaki perlok baro kibala la tip kibala itu ya kanika shnong gajongi kum kawe nagata ka Christmas light village mo te nga yakhot yawer yaki ba kin ya wan sakimi lem daki lagi jongi khman namar kini kijing sna jongi samla jongi kidon ru harkat ki jumun te nda kila wan kila pe kan don kata ka jing kring bat kan don kata ka jing berkat haki na mata kan ka jing penkrek jongi ya kan ka jing lek men jongi ya ka jing walung breu tura jongi Jesus Christ te kata ka kubor na kaliang jonga ba kat ki ba wan bat ki bomla ru ban wan ki bala ban yui bahkan long ka Christmas ka basuk ka bakmen ki Pipi dan benta ka ban le building deh. Hai ban le building. Tiki design ki wan ai ki wan ai ka kinong design ki nakasnong hi son ai ki. Senang. Nak jing cim talang hi. Nak benta ban fliu jing mut. Hai ki kan nupor kan sian sai. Oh, kaslam macam por. Dalam Gara biya ban sna tang ikene kala. Saya lak ban pendap arep nai. Ang bangi biya ban tre tang yakine. Oh, hak tadi ki. Tre lang bat jing dan kam jang giwe buni customer ki boban ban hachna jing khang jet ki krul ki kiet ki bun sa jing chna itros nto ter pingi chna artat itu ngi chna artat ya kini jing chna Tidak kamu dah kan ki design bencana kini kat nu benai shwa filayo. ngi lesna na duki banai liur na du banai benyo tanpa chna suki kan chna we arli chite yo kumta namban lut kapor kan ada chna tang kini pat imyo suban tre suwe mla suban su banong ikinong tre Dia nak kain kelum hadi kan terlis lagi jing stai jong piang ni. mla suban yo kilbun teli ba La bun ma. Pelas pak. rais pa empat don ratang ba telebun mau sur piem der ba tang si ti war tiyo namaring chna du chim liur em Ha. tar mau dadangi pas dadangi chna gini em dir ang chim ba tiar tang yo we kumut nu yakini ki ba chna ni chim pesa la ka jong ni kin thu be chi thet ki tiar chim thet be ni chna ata belut ne thet yang ta ke Lo ka baru kadi jing trilang jong baru ai kai. Asna. Ni design mana ba ai pi? banas nong ye Mana di tiba amne ini na? Oh ini. Ini ngi lumlang hi para samla ngi don kumbasan rumut ngi syong kliu jungmut ngi perkat nomor gede di tiar Christmas gede bun kiju hi mo mla ban ya pemperadu wat ngi bejule man ka snem ru ngi mla da penyi pertan ku snem nomor ki tiar Christmas gede kiju pi ki ornaments kita ki Christmas tree kita ki mungkin ter tangi don ru ngi page na po di internet ru ni page idea page jumut ki ban ngi la ban phas na ni unong sna ini kini ki Tiga nu benai shwa phiap ai. kini ngi song ya lumlang ya fliu jumut na du benai Julai benai Jun gumta Ti shubu menta pila asna de shubu menta pisna his pa tli gini design. Te da mod house number 1 pinchna biang long pin ai biang phasna biang ne pile kumno ne. ni kidon ki ba ni digi wehi la shamsnam Tikini ba dan lupa pile amno. kini kitiar ki bengila ban pendon kampat ngi pendon kam ngi laupat nang ta bahasa nong sna unsa sna pat sikita ki design ba mai ak banungkong ngim ngim da siang thu bengin la ban wanra ni ban pasna kum kini design ba per por bengin nang sedang ndede kumba ong tu samla de kejing ya tristom de kejing ya Syamet ban mesin ngi la ban le adukan ni ki dalade hi ki le kini ka attraction ni turis sang banirap lom bagi guest house nang ta sekini ki solar light ki bagin punyo akini baknang ba alisi arpotuli mama hin arpotulin persang ki sayo akini ka scheme mon yang tanga persang men push nuar kini ki flagship jong prime minister long ba don ko order ba habadon ki ni ki flagship program jong ki dai ban take president on other villages kum ka sagi kini kita ki dai ban yo ki dang push ngi department tu ka
kuat bersina sebagai kum kerja lek mo dengan ya pusi dengan persanghi bal kum before the end of the term pila ban wanra ti kata economy beside dawyong how dawyong inum la hi ban yun maru dei part of for 4 decades kibriu jong ikla trai gini ka kam re hag joko por ila ban trai mo ma ban trai bar hag joko por ban i bukanum kta ya ka environment gin te bar sagawai ke long ba wat ke Christmas su kumon ong mo ke niru wai ke khubor ke bagi briu kin tip kan tengah trai nang ni sekmat kibriu ke nang wan bat trai ke wai ni gini trai gin persang ka bala ban long ke tourist area kan bagi briu kin wan. Snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight! Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun! Duduk hajar kat kendai kani ka shnong kala le bha chu ya kani ka borok ya ka state jongi tata ka daw mentang ngidon kam tang ka susurok ba ngi wanang ne na po sutunga hado sini ka sniu ka surok ngidon kam tang ban sna susurok nang tapat kan sa po kan sa pen chu ha kani ka stem ban wan ngi kermen bangin yo hi surok nam ta kani ka sarkar because ngala dep kran yau ki CM baru di CM rungi dep kran hi try I hopefully that we should get within this 5 years. Ngite bagani ka kani ka shnong ka deru ka model village kum kalau ong Raja Sabah MP jongi te pitharai kani ka shnong kala banlong kum ka nuksai ki bat ki shnong. Yes, I have high hopes. Ya kani ka shnong badai kan long ba kadai ka we ka nuksa ka model village ya ka woro ka state jongi kam tam ya ka East Jaintia jongi ka we ka shnong balong ka we ka layo cleanest village hi ka we hene arajar mulai temen ta pat ka we ka model village kan sai kala yo hi te ngi kermen ba kan ka shnong kan le ba pilau hi kan ka Christmas festival ru ka le kom ne ha ka ta le te kan sa le shu ya kan ka shnong. This village attracted me because of their efforts. When I came here they had nothing but they were struggling, and I think that word pen is mightier than sword. I wrote one line with photograph in my timeline saying that Mula Mulyang, an oasis in the desert of coal mines. So it attracted, it was captured I think by Kong Patricia Mukim as well, and she wanted to come here. Then I arranged for her to come and visit and tied up with the headman. You're also director of IPR. How do you feel social media and the internet plays a role in promoting, this village? Yeah, not only Mula Mulyang village, any other village also can be promoted through social media. There's a common platform nowadays people are following, whether it's Facebook or Twitter or Instagram. If you post something positive about a village, then you can help. You or I can help. Even if it's not monetary help, but if you write something positive about the village and their effort, if you appreciate, then people also will appreciate. And it will, see now the footfall here is heavy. I think the first year when we suggested, I think only the donation by people,
not collection. It's a donation by people, more than 1 lakh rupees. So people are coming here now, I think, till midnight. Also last year, I think, even whole night on the 24th December and 31st December, the footfall of people, I think the visitors were a whole night visiting this village. What is your Christmas message to the people of the state as a whole? Yeah, I would love to express from the bottom of my heart a very Merry Christmas, a meaningful Christmas and peaceful Christmas, so that peace will be in every individual, joy will be in every home, and overall development of our state will be the effort of everyone. Thank you very much. God bless you. Thank you. Kanu por try kashim ban kre kini baro. Kashim por kumba saubnai. Saubnai ti ngene kran pai ka jinglot haru kanu ma welot. Kala kot saki arpo way arpo ar lak. Ti kumnu kata pisah kami nai kadiga jingya no senyang ki parasnong. Kene kade kadang le da ka fan jong kasnong hedum ta kalang ba ka contribute jong ki we ngin secim de ket pas la dang ya andang ila ya alum na kata ket pas ngin sependap ya kiram barak kini kijing tre kata ka jinglut ka jongi hado arpeu we lakru kedei tang ki tiar kitar kram de nyo ya ka jing tre sitam jong ki khun samla jong ka chnong ki long kemi ki khun samla ki betre mat bat mensen ya kawan pelong ya kene ka decoration ngin kat nyu habide bat kene ka Christmas light day ki don ke mesin ke bicara ham ban pengkrai ke Christmas na do ajar kat kendai bat ki nong song snong ki khun samla ki long kemi ki long pa ki trimet bat mesin omde tang ha ka pengkhut bat pan nyirap ru ha ka bide bat kene ka decoration ke tiga ega khubor Christmas jong phi na mata ki paj ba ka jala jangi nga ai khubli Christmas busuk bukman ya ki nong song song jong ka Meghalaya ka jongi bat senam thamai busuk ya ka Meghalaya boroi bat nga ai ka ne ka khubor ka ne ka message nga karpat ya ki na ke nong song snong jong ka Meghalaya bakin siam bha ban wan visit cha ka ne ka snong ka jongi bat ha baki wan visit ru kis nyo bha ban wan da ka burom ka akor samban wan kanu da ka bedi ka babam kat bala ka ne ka dei ka hoj bat langi chim da ka kit pasru kam don jung thu bangi dei ban ka mai spa na ka banta bangin ya chakmat ya ka ban le ya ka ne ka decoration Christmas na kata ka daung ban si ban sim ka kit pas na ka banta ban pumpoi le ni ban baknang bangila ban su ya ka ne ka ram ka magila dan le sim lapa ka ne ka dei kum kadak ka bangilap le ni ka bangi pun pau ka percay ba ka de ka ngi new buram ya ka jingwan long bru jong try jong Jesus Christ ubamap ya ki pop ki jong kat no baje pi pli ban ya ki bri ki paj ba ban wan bakano baje khang ka jing pli jong ya ka ne ka la Christmas kan long bit na du san baje bar ka jing khang ngim pat bu por na markidon ki we ki bru ki bana bar ki wan hadu chi baje ar baje ro ngidang pli la da kat badang don bru la da amdon bru su ngin sa khang no na markin ki wi ki volunteer ki jongi ki la pej he hadu ban dekut bru sa la ban kham ti ki ai haba ki kendon ki ba pi bo gum ka snong ki paj ba ki nong wan pe kai ba ki wan pe ka ki ai ki do's and don'ts ki kendon le ne ki jingkerpat ke jongi cha ki nong wan pe kai cha ka snong ka jongi ni kerpat ipi bepin snyo bha ban nom berat pathari ki plastik le ni ban kren ki kiten kram akor ki ba penmong ya ki we pat ki nong wan pe kai sapa snong jongi ban ngi de kerpat ipi wan nom di skrat khamtam nomar ka snong ka jongi kamsha bakin di skrat hakini ki jung lumpai ba na kerpat ipi wan nom di skrat snyo bhaburam nomar ki dan cibun ki khnlung khna ki ba hapo ki ba wan pe kai kum ta de kerpat jur ipi ki nong wan pe kai wat nom le jeklia wat wan nom di skrat wat nom ledek wanam kran thla ya ki tin nomar ke ne kam de ka festival na ka banta ka percay ne ya ki jingla snyo bha percay handai ka ne ka de ka like Christmas na ka banta ban piang ki long lang bru jong try jong Jesus Christ ji do pidan em ka jakasa ne guest house bagi kenja restaurant ni ki dukan ki ben biang bam biang dia ki na ka banta ka bam ka di kiladon ke restoran ka ba ki local food ki don bat na ka banta ki jakasa nomar ba ngi kum kap snong ngi pan yo lat ban pokre hadu pan yo ya ki jakasa
Kamna cengai than na po ka headquarter jong ke East Sentia Hill District Nekriat kadon sibun ki hotel nang tu kum ketista ka Waka ka Maya ki bun ki hotel hang tu pila ban kontak yiki kaladon ka advertisement sapo FB page jongi wat hakni media ru ni ladon pila ban kontak seki ka cengai tang 10 kilometer lene khasan kilometer na kasnong jong pila ban yo yiki jika sa hakita ki hotel ki badon hapok ka headquarter East Sentia Hill District ngadan hang ni bagi kun hun jong ki nong wan pe kai wan na dut na shlong dei wan pe ya gani ka shnong mu maliang ka ba kum pi hi ga itanat bha lang limba ga jing pen me jong ki Christmas lights te shko ba kli ki kinda jing kli te ba ha por pi wan kum pi os ngos ni kong shpang jong ni ka shnong ni limba social media last year kila ai kum tu te this time nila idon sporlok ni plan om begini wan mentasi kan begini pois ni kan kong ki ga itanat sha ngim kami ide long bandan kuming di tang cakap tang kendet te ndai kene pada koi ke snong bikile dan kalau sia ke belong ba I mean same thing yiru kan kalau kapot sa ka bangiru enjoy sa kan kum sporlok pingwan kan ti la jengai tang ba kalau word pada khobor kalau ba lada kini kila ngiru ngila ke ti snong ki badan hasor dingi telilang ki balang ki telilang angila thai pin ai ka bahatam kan ai ka bahatam kan ti don kamen sim ngi teling ni telilang ngai kalong ke kumba kalong ni snong kalong sa ke bangim dan kentien dan batai ke jitnat mana biki nyo to countdown 1 2 3 and then biki pen me light kalong ti kalong be itnat sa kan ngai kalong ka message ki ba boni kan ki ba pet ya kan ni ki ba wan sini ke jaka be swan pe kai ndai pakin smutu sa ke jimut ba si sa jong Christmas kan ke jing wan long brief sa jong traji su te kan ke pertai te wan ban ai ni ke jing em ka batmai mindan ke jing dei ka bajan bot uning kong kan ta de ka message pangi kwa ban ai ni kum ki parlog kwa ban ai ki reverse ki bapet ki ni sni kan ki bekret ka long sha ka ba itnan he kata te ngaru ka dika sen ka boning kong wan posi jaka te man ka por si ta ha ki social media ma ki YouTube te ta sim te la yo ban wan jingok te ka long ka bastrat ma kam ta bagi yo ban spend time ka makani ka por city yo ban dan number ki parlog kom ni yo ban spend time ka long ka por bastrat de kata te 1 2 3 Merry Christmas. ka long ka miet ka bakriat ka padik tha Henry ka jingpen sa ai bade ka dei lungba ka jingpen thaba ya kini ki lights ki ba PE saudong hi nadu mane PE bengilai ya ngilai khmi ngilai pe ki jingpen thaba lingba ka jingtre shitom jong ni ka snong mu maliang hang ni hapo East Giant Hills District but nganget ba kumba urang ba snong ba he snong jong ni ka snong ulada ban ong ne ba Nadangi wan ka shini ka jakangi dan kamru ban buat ki kendon jong ka ni ka snong kata bangin nom le kulmar lani nginom bam nom di kulmar nginom bread patharia ka plastik bat ban penlong ki ni snong ka ba khoi ka ba suba khnang ba bat ngin ne le ruban ai min si ki bang ni shakmat ki wei pa ki snong ki dang la buat ni ksana ka ni te lingba ka ni ka video nga ibang teu mauri bat ka kunhun ngi jonga na Forefront Media ngi ko ban ai ku play Christmas phi baro bat ka snap thamai ka basuk na ngai ne bat ngi Forefront Media sai kan du pat ha ka por ku play ka por jo phi baro